Hakasngi ba ar jong katayung kajing syapting kalayok bandrung bat syongkulai hakajing mut jeng perkhan jong baro kenong song shinong kanong ba Shillong bat ke Jylla Meghalaya baro kawai habaki khubor ke la sapriang hak social media ba pher ka ba pentim ya kajing don jong kenong song shinong ke Jylla ki belayo ya kajing pang COVID-19 na kajing wan let niam hanong ba Delhi bat ba kini ki priu kilayo ban wan pai syak ke Jylla. Kadkum ki khubor bala pensapriang haki social media. Leto bagi dan Ngut ki riungit Muslim na Jylla ki belale Delhi beneshim bentah ke jingli aniam tablighi jamaat ha Hazrat Nimazuddin ha Delhi. Bat kini ki beliau ki labet yok nyang jingpang corona na ke jing shim bentah joki ha ke jingli aniam. Kari India berakawai ke la syong siir mentah na ke jingli alat banpur u kenyang jingpang COVID-19 namar ke jing syam bagi spangut kinong le shim bentah ha ke jingli aniam belawan shim bentah di riungit na palat prateli kiri ke perthai kilakit ukunyang jingpang bat kilalet ban pensapriang hado arpo tuli Jylla hagari kentop ke Jylla Asam kaba pensyap tiang ikinong syong ke Jylla kalong bagi kubor ke social media kila pentep bagi ni gibreu kiladap wanrung ha ke Jylla bat kila sakma mentah syakal yang kijaka PCN habayo ekne kubor ulalit banti benia ban lab ek jing shisha na ginong yalam jong Shillong Markaz kibaran ha Shillong bada kejing ekran bat ki le tho babro Ngut ki reunget ka Shillong Markaz kilale ishim benta ha ka jing la niam tablighi jamaat ha Delhi nrai na pedeng kini Ngut kidang don ha konong ba Delhi bat Ngut kidan ha Lucknow Anwar Ali ubadeu Amir jong Shillong Markaz ula pentep bakini ki Ngut hadu menta kidang Sahkut ha Delhi bat Lucknow bat kem pat shimlayo setia banwan pai shalayeng namar ka jing terekam jong ka hukum pakhang ya kisnong dithaw ha kari berakawai ula pentep begini ki Ngut kidang dan menta ha pedang ka jing sya akmi ibnia ha katanat ka kot kakya bat ken ha ban pendep ka quarantine ha ka jaga belapen kreat ka sarkar ula kentu gi pat ba ka Jylla ba kem deban syap tiang na bakini gi breu kem pat yo setia banhon pai ka Jylla bat ken ha ban pendep syai kendon ba pher kombala batha da ka sarkar Jylla kilalit last February 2nd of February namne kila Sahkut syata da Nizamuddin Markaz dan Ngut hangtai te minin kila ya phone to te mentas kila ya test wei to kila ya negative te mentah kidan sha Delhi te kidan sha kila bo separate dari quarantine te mengi ko ban pentib ya ki pedba Shillong kim wan mentas ne adu benda kilas la sure benda kin palai naga DHS bro ne naga health ne naga government e bro naga tan kin wan sini tang kita ma kaman mata ye fi kita kadang mila de bai ya ki police station bro kita kini berujung la Sahkut sitai nam ta ka ban mi man safe naga kini ka jingpang e bro ki la ban batai kini ki brio ki Sahkut sitai kini ki basa hai hapo hangne kidan ba basa nangne na landum jiri we nangta udan sha Lucknow manta te danwe ba dan ba na barabathar utubra Sahkut cha Delhi dan Ngut na barabathar na polo Ngut nangta na latrambai we latrambai juai adon kani ka jingting jong pai ba mong ka ba ki ong ba imat kini ki brio la adon Shillong ke ki ong ba ki wan ka jaka ka ba don kani ka outbreak jong jingpang COVID-19 kai ka jing percaya ka jong phe halor hado banta kim hado bada kim ba government kim palai na Delhi kim wan sini kin sumar bha kin check bha nang ta bana poi bana sini hado kin main aya ki bani lare aya ki authority bro megala authority ni lare kin bana wan main inform Menega si ngayo ke jingtem sepang kita ki breu ki ba wan na Delhi mo tie ngilayo eta ka list but nga phone ki we pi we but Ngut na ki don mo kita ki balik Delhi kata ka jingla niam jengki tie Ngut na ki don Delhi minta ka si bala quarantine ki ha we jaka Delhi but Ngut na ki pade ki don Lucknow ngala phone ki ru but kila ong ba ki don under quarantine but kim don Shillong kim pat wan shani Shillong ti Ngut ki don Delhi but Ngut ki don Lucknow ti ki pat ba ngim de ban siir ne tiang ya kan mene ngila don kata ke jinga kren mo but I director ru ti ya kan ru ngila perkhat bangin hab don hi ka kwe ka quarantine area lada don ki brio hadian bala weng kan ka lockdown but iki ki brio ngila ban bo iki hata ka haka quarantine area
And as you're aware, from that program, there were 7 people who attended from our state, but fortunately, none of them have returned to the state yet. That's number one. Number two, the inter-district movement has also been stopped by the MHA. So interstate is out of the question. So therefore, there is no question of any movement that is allowed from any other part of the state, within the states also, and no question of any movement allowed from other states, except very, very extreme situations and conditions of medical importance. Otherwise, we are not allowing any movement to take place, and we have told all our district officials in the border districts to ensure that these particular norms are strictly followed.